Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an baru kini kilong ki khubor bam ta kasni ta Dorbar Shnong Langkyrding Mihngi Shillong kala ke pat ba kan pelong ye ke Pynkhuid Shnong haga khat pra Tarik no pra arhajar arpsan sngi palai ka Pynkhuid kan sedang na do ka pra baji min step hadu khat ar baji min sngi haga ni ka sngi la karpat iginong Shnong bakin pensa nge shwa ya ki kamai ijo itukan baki kali nang baki volunteer ka Shnong kena mantre suk hai ka Pynkhuid i benta ba pher jong ka Shnong ka Dorbar Shnong ka kenturu ye ki pat ba bagini shim benta lang ha ka ni ka benta jingya shaprang jong ka Pynkhuid Shnong ban ai ka jingya trailang ka bapurana ka benta ka jingba jong ka Shnong hi baro ka wei ha ka kerwo balasoi de urang ba Shnong ba ri shang lang imli ka Dorbar ka penpauru bagitu iba empat shim benta la ni ki balesi ha ka jingya ka Pynkhuid on sa shim ya de ka Shnong